Shubor na kaslem jong unongsan hima. Uknyang sopet mo mabatay ban pensai pi nomor babun kitip ya tau uknyang sopet. Uknyang sopet ki kasi ki jaj benriu jungi ya kano kajimpang kabakim kwa lane kim sungotenan ki ongadi kaknyang. Mo dina takadaw kumbi ki jintag berit kini prokayo kaknyang nomor belai ba kim kwa bandiu ti uknyang sopet kadi kajing sitom kaba don hakpo jung ikhlung kabarung lemba usopet akpor idang don hakpo jung kami ti kakami khasi jungi haba ka armet pli ka bamiu kijing bam ka tungtap ka turumbai ka bakhlain ka basat ka bajo bamrut balai la rengim ai kinong ba yo jaudo di khlum te katu ka bam ikhlung in habam hapo ikhlung hapo po jungar gin habam te habai I bam ya kata in ibam il malu sopet ya ilma jong sopet te den takadaw katu ka jingbam ka rung hapo jungi kapo jing khlung ndala kha sesla perthai dami sesla perthai katu ka jingbam ka ba ijubam juyo imyo syu mano ikhlung ibasi dang kha sis ngi tani sis nembro man ai ka somken ai so jo nai ka mai te habai lawan sla perthai lai ka bun te lai ka bam ikhlung ka sniu kan ka kapo kan te tu ka jing sniu jong ka kapo jing ikhlung ya tu ki ong ka jing stom ka de ka khnyang sopet kamu ka jing stom ka barung lembau sopet nin takadaw ki ong ka khnyang sopet